กะจิงเป็นเป้าอุจิสุคริสยากะเบาเบลละอายหูบันเป็นอีฮักชักรีจงอูยากิเอกิเอรูกิบะได้บันเจียลองเชียนบัดฮาเบาละพาดอังเอลจงอูอุละเป็นเทปยากะเฮายอนิสอุชักรีจงอูอุบาละพลายกะตีนูเบลบัดยากะจิงพลาวจิสุคริสยากิตากิเอกิเอบาโรเกนกิบาวละยออีสุกอุตาวบะปุเลบัดกิตาบิสงาวยากิตีนจงกันกะจิงยุทุรปาบัดกิบะสุมารยากิตากิเอกิเอรูยากิบาละทอฮากะนามารกะตากะยากะละจันu Yohanes hagita ki hinyau balang kiba ha Asia tolong ga jing ai ai hapi bat ga jing sok na utaw balong bat ubala julong bat uban sawan bat na kita ki hinyau gimen sem kiba long khmat ka khet chong u bat nau Jesus Christ ubalong unong pla ya ubala ban shania ya ubala khanang kong na kiba yap bat unong sanchar kis em ka prothei ha uta ubala i yangi bat ubala sat yangi nagi pop jangi hagas nam jong uhi bat ula penlong yangi kis em bat gi lingdo ha ublay bat ukpa jong u ha u tolong ga buram bat gi jingsen shar shaki bam jukut ki bam jukut amen hakmi uwan bat gi lo bat ka khmat baro kan yo i yo u bat ki taru ki bal sum yo u bat ki jaj ben riu baro jong ga perthai kin ya len yar lempat namar jong u Pomta shisha, amen. Ngalong mga u alpha, bat u omega, ong utray ubablay. Uta ubalong, bat ubachulong, bat uta uban sawan. Uta ubadanbor, baro. Mga uyuanis, ubaw para banget jengpi, bat unang yayo banta lem haga jingjanjar, bat hakahima, bat ka jingya sha u Jesus Christ. Ngaladon na katagadaulunong, ya kabala khot Patmos nakabenta ka ktinu blay bat nakabenta ka jingpla yaw Jesus Christ ngalalong haw mensi magasngi utray bat ngalayo sngow na syadin jonga yakaktin bacham kom katuroy kada ong ngalong mga u alpha bat u omega u banengkong bat u bakhaddo ya kabamiyo i tutho hakakitab bat topha ha kita ki hinyaw balang sya Ephesus Baca Smyrna, baca Pergamus, baca Thyatira, baca Sardis, baca Philadelphia, baca Laodicea. Tengal aphai, banyok mitho yak tak tien kabala kran hanga. Te habang alaphai, ngalayo i hinyaw giding penyang syarak ser. Bat hapadeng kita ki hinyaw giding penyang syarak. Ya uway ubakum ukhon ubriw, ya ubalakup cenkop hadu gigijat. Bat ubalapan pok kecing pan pok ser hagi jimboin bat akhli jong u baru shnyu jong u kibale kumunyu langbrot bale kat kayor ken bat ki khmat jong u kom ka thli deng bat ki gchat jong u kom karnong mapranai kom habala thang yaki haka lawar deng bat ka ktin jong u kom ga jingsawa shibon ki bat uladon na ka kti ka mon jong u henyo ki klor bat naga shintor jong u kada mi no ka white lam ma arliang serti banep bat ka khmat jong u kalalong kum haba ka sngi ka tengshan ha ka borba jong ka bat habang lo iyo u ngalakalan sebak aki kicap jong u kum ubayap uti ulabo ikakti ka mon jong u hanga uda ong to wat shapting ngalong mga ubaneng kong bat ubakaddo bat uta ubaim bat ngala jelong ubayap tehmi ngalong ubaim syakibam jukut kibam jukut bat ngadon ken ki shabi ka dujak bat ka jingyam namar kata tutho yaki ki eru yaki bamelayo i bat yaki eru kibalong bat yaki eru kiban solong hadin kini yaga jingmayan syapang kita ki hinyo gi klor yaki bamelayo i hakakti ka monjonga bat yaki ta ki hinyo gi ding penyang syarak ser kita ki hinyo gi klor kilong ki angel jeng kita ki hinyaw balang bat kita ki hinyaw ki deng penyang syarak kilong ki hinyaw balang ha utaw angel jeng kabalang ha Ephesus tutho yakini ki eru uong utaw babat ya kita ki hinyaw ki klor hagakti ka mon jeng u uta ubayat hapadeng kita ki hinyaw ki deng penyang syarak ser nga itho yag jingle jong pha bat yag jingle minot bat ka jing ya sha jong pha bat ba phamla ban sha shu ya ki bas neu
bat phala tencu yet ya kita ki ba ong bagi long ki apostol bat kim long te phala syam ki ba lam ler bat phadon ga jing ye sha bat phala sha na ka banta ga kerteng jonga bat pham syam las ngau thait yan henrei nga don ga ni ka ba persha ye pha ba phala e no ye ga jing e jong pha ka ba ning kong to kan mau namar kata nang no phala hap no bat tu kala ka ba mut bat tu le ye kita ki jing le ki ba ning kong lamda kumta nga wan kloi ha pha bat ngan pen kan ria no ye ka ding pen yang syarak jong pha na ga jaka jong ka lara pham kala ka ba mut henrei ka ne phadon ba pha shon ye ki jing le jong kita ki nikolai ta ya ki ba ngaru ngashon jar ubadan ke skor tu un sngow ya ke ebo men sim uang ha kita ki balang ha utau ba job ngan ai ho uan bam nau ding jong ke jing em ubalong ha ka paradise ublay but ha utau angel jong ke balang ha smerna tu tho ya kini ki ru uong uta ubaneng kong bat ubakhat do ubala chia long ubayap bat ula empat nga itho ya ke jing sha shitom jong pha bat ika jing dok jong pha henrei phalong ka barius pa bat ika jing kran ben jong kita ki ba ong ba ki long gi jiu bat kim long henrei ki long ka snakok jong u soitan tu wat shep ting ya kita ki ru ki ba phan sa sha hakmi uta u soitan un sa bret ya ki ba na phi ha ka yeng bendi ba on yo tan cho ya phi te phin yo ya ka jing sha shitom shipos ngi tu long pha ka bay ne hado ka jing yap bat ngan ai ha pha ya ka ta ka pain snget jong ka jing em jar badan ka skor tu un sngow ya ka e bo men semu ong ha kita ki balang ya utawa job on pen sneo na ka ta ka jing yap ka ba ar bat how to angel jong ka balang ka ba haper ka mos tu tho ya kini ki ru u ong utaw badan kata ka white lam ka ba arliang serti banep nga ithu hangno phashang wat hakabadon ken ka khek usoitan bat pha bat scam ni ka kerteng jonga bat pham syam la lenno ya kata ka jinget hanga wat shisha ha kita kisngi ha kiba u antipas u la long u nong phla u bayai ne jonga ya uba la penyap no hapdeng jong phi ha ka ba usoitan usong henrei nga don khndiat ki ru bersya ipha naba pha don hang ta kiba bat ye kata ka jing hikai ubalam ubala hikai ya ubalat banbo ye ka jing jun thot hakmat kita ki khon Israel ban bam ye ki ru balak nya ye ke blai thau bat ban kelimsi komta phadon ma pharu kiba bat kumcho ya kata ka jing hikai jong kita ki nikolaita namar kata to kalla kabamut lamda kumta ngawan kloi hapha bat ngan yale thma yaki da ka white lam ga shintur jonga charu badan ga skor don sngow ya ka bau men sim u ong kita ki balang how to ba job ngan ai hu ban bam nagata ka manna ya ka bala buri no bat ngan ai hu ya u mau bali bat how to mau ya ka kerteng ma thmai ya ka bala tho ya ka ba uno ru itu henrei tang uta uba pedang ya ka bat ha utau angel jong ka balang kaba hathia tera tu tho ya kini ki ru u ong u khon u blei u badon lagi khmat kum ka thli ke ding bat ki kchat jong o ki ba kum karnong ba phrnai nga I thu I ki jingle jong pha bat ye ke jing it bat ye ke jing ngai bat ye ke jing shakri bat ye ke jing ya sha jong pha bat ba kita ki jingle ki ba khaddo jong pha ki long ki ba khambon ya kita ki ba ningkong henrei nga don ka ne ki ba persha e pha na ba pha sha ya kata ka briu ka Jezebel ka ba khot ya lade ka nong yu thulpa bat ka hikai bat ka shikor ya kita ki shakri jonga ban klimsi bat ban bam ya ki ru balaknya ya ki blai thau bat ngala ai haka ya ka ya babyang bakan yo kela ka bamut te kamon ban kela ka bamut na kata ka ba klim jongka hakmi ngan bread ya ka haga jing thia bat ya kita ki ba klim bat ka haga jing shitom makraw ladakin om kela ka bamut na kita ki jingle jongki bat ngan penyap no ki khon jongka da ka jingyap te kita ki balang baro kinya tep balong manga uta ubayet tho ya ki khalai bat ki dot not dengan ai happy
uwei pa uwei baro kat bakom gi jingle jong phi henrei hapi nga ong kata ha kita ki weken kiba hathia tera kat ki bom don kane ka jeng hikai ki bom tep ye kita ki jingjeliu jong soitan komba ki ong ngambo hapi ye ka wei pat ka jingket henrei yakata ka ba phi don to ya bat scam tat ondangawan bat utau ba job bat uba sumar hado ka ba kot ye ki jingle jonga ngan ai ho ka bor halor kita ki kenja ben rio bat un sensyar ye ki dau deng sensyar nar komba penluat jen ye ki khiu jong o nong thau khiu komba ngaru ngala pedang nau kpa jonga bat ngan ai ho yau klor step jaru badan ke skor to un sngow ye ke ei bo men sim u ong ha kita ki balang bat ha utau angel jong ke balang ke bahasardis tu tho yakini ki ei ru u ong utau badan kita ki hinyau ki men sim u blai bat ye kita ki hinyau ki klor nga itho ig jingle jong pha ba phadan ke kerteng ba pha em henrei pha long ka bayap tu long pha ka ba sharai bat tu pen scam ye kita ki ei ru ki basa ki ban sayap no namar ngam shem ya kita ki jingle jong pha ki bala dap chanai hakmat ublei jonga to kan mau namar kata kumno phala priang bat phala yo sngo ma to riskem yaka bat to kala kabamut namar kata lada pham sharai ngan wan kum unong tu ken te phan om yo tip haganu kapor ngan wan hapa henrei padon kendiat ki kerteng wat hasardis ki bom syam la pen bet pengit ye ki jankop jongki te kita ken yo ya lembat nga ha ki jankop bali nawa ki long ki badai uta uba job ya uta on pen kop kom ta ha ki jankop bali bat ngan om pendam no da lei ye ka kerteng jong o naga kitab ka jing em bat ngan plaken ye ka kerteng jong o hakmat ukpa jonga bat hakmat ki angel jong o jaru badan ke skor to on sngow ya ka ei mau men sim u ong ha kita ki balang bat how to angel jong ka balang ka ba Philadelphia tu tho ya kini ki ei ru u ong uta u ba khoi uta u ba shisha uta u badan u shabi jong David uta u ba ple te uno ru om khang bat u khang te uno ru om ple nga itho igi jingle jong pha hakmi ngala bo akhmat jong pha yaga jing khang yaga bala ple te uno ru omla ban khang yaka naba phadon khindet khan sot ka bor bat phala ris kham yaga ten jonga bat pham sham la len yaga kerteng jonga hakmi nga it no ya kibana kataka snakak usoitan kiba ong bagilong di chiu bat kimlong henrei ki lamler hakmi ngan penle ya kita bakin wan bat yamane hakmat ki kichat jong pha bat bakin tip bangala e mangaya pha naba phalaris khami ka kten ka jing ya sha jonga te ngaru ngan ri kendong ya pha nakata ka por jong ka jing tenchu kaban sa chia long ha ka perthai baro ka wei ban tenchu ken ya kita ki basyong ha ka khndo akmi ngawan kloy to bat kham ya kata ka baphadon bau no ru on om shim yaga pan sngat jong pha uta ubajop ngan penlong urijiet yo u haga yeng u blei jonga te on om mi no shu shabar bat ngan tho halor jong u yaga kerteng u blei jonga bat yaga kerteng jong kata ka nong ba u blei jonga ka Jerusalem batamai ka bawan hiar na beneng na u blei jonga bat yaga kata ka kerteng jonga ka batamai jar badan ka skor don sngow yaga ei bong men sim u ong hakita ki balang bat ha utau angel jong ka balang halodi kaya tu tho yakini ki ei ru u ong u amen u nong phla u bayai ne bat u ba shisha ka jing sedang ka jing penlong jong u belai nga i thu ken yi ki jingle jong pha ba phamlong ka ba khrap lem ni ka ba shit nga da kwa dik ba phanda long ka ba khrap lane ka ba shit kumda naba phalong ka ba shus at khrap ru em shit ru em ngan sa preno ya pha naga shintur jonga naba phaong nga ka ba riu bha bat nga lapen man spa te ngam don ga jingkerdu ei ru em bat pham tep ba ma pha hi phalong kata
kabalanot kop, bat kabajenjar sat, bat kabaduk, bat kabamatla, bat kabalingkoy. Ngapin iboy apa, bapan tiet na nga, yagak siar balap rang, hagading, ba pandayo manspa, bat yagi jankop bali, bapan yok kop yaladi, bat bakan ompaw, kata ga jingle ran, ga jingling kut jong pa, bat yaga jing slek khmat, ban kalan gi khmat jong pa, bapan yo i. Kat yaki banga i ngas neng bat ngas sempat, to sngow shirhem na margata, bat to kela kabamot. Ak mi nga yang nga kang bat nga tiet, lada uno ru, onyo sngow ika kten janga, bat un pli kata kang, ngan wan rong hapo hau, bat ngan yak hawai mit lembat u, bat mau lembat nga. Uta oba job ngan ai ho ban syong lembat nga, halor ka khet janga, kombang aru ngala job, bat ngala syong lembat u kpa janga, halor ka khet jong u. Jar ubadan ka skor, tuon snow, ya ka ei bau mensemu ong, hagita ki balang.